ha lang mo, na ka ngam nang bynjer kyrteng. Hynrei ka long ka ktah ka ïa nga mo, namar ka jingkren jong i kumba i la ïohi ba nga poi ïa thiah ba u dkhar tharai. Hooid, ka jingïakren te nga kren. Hynrei ngam pat ju don jingïadei ei ruh em ba u dkhar sha mo. Namar nga nga ba shong ïew te ki wan ki customer dkhar ruh nga kren, ki wan Khasi ruh nga kren, wan ki English ruh nga kren. Peit kein katu ka signboard nga thoh aïu hangtu. Katu ka signboard ruh nga thoh. Da pule shuh kein katu ka signboard nga thoh aïu. Nga tharai jingïabah ba nang ba stad. Te da pule shuh kein. Ym dei nga kaba pynbud nam ïa ka jaitbynriew mo. Hynrei nga shim ïa kane ka kam. La long ka kam hi. Nga shong hangtu la katno sngi, la 13 sngi nga la shong, nga la ïoh siew ram ha bank hi. Te nga la ïoh te namar ha bank te por ba nga shim te nga la shim na ba bun, la bun ha ka pisa. Te ha bank te kim map. Te nga hap siew man u bnai. Te shuwa ban kren kiei kiei te da pyrkhat bha te i dei na ka seng o. Te kan da lada i dei na ka seng, seng bhalang. Balei im leh kumtu kiwei ki seng, kynrai kitu kiba ïaid miet, kynrai kitu kiba dih drok, kynrai kitu kiba thiah kein tu ha surok, kynrai kein kitu kiba tuh, kiba ei, kiba pynsngewsih ïa ki tourist, ïa ki nongïaid nongïeng, wat ïa ki Khasi ruh map. Te peit shuwa ïa kitu seh kein. Balei phi peit ïa nga? Wat ka kur Kharbudnah ruh to, ba ong ba wat shong, wat leh shuh kumtu. Ta kein hato kata ka kur Kharbudnah ka lah seh ban siew ïa kata ka ram ka shah jong nga? Ka lah seh ban tip ïa kata ka jingbynjar jong nga? Ka shu kren kumtu, hato ka ïarap seh haduh mynta ruh? Kam ïarap re. Te duh ka kmie jong nga ruh kam khang re, duh u lok nga ruh kam khang re, kam khang re. Te nga leh kumno? Nga bun ki lad, tang ba nga la jied ïa kane hi. Ïa kane hi ka lynti nga la jied. Te ong ïa i bah, lada phi dei uta u khun shynrang jong ka kmie, leh kumta. Peit shuwa ïa kitu kitu seh ki point. Nga lei nga leh aïu? Nga kham thad ïa ka jait jong itu i bah. Nga thad ïa ka jait la jong nga. Nga thad